This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Katu kat Nepal hadin banakaliang gibor penyach nong lapangap nalor kiseng bhalang baper bakentop nadu ka KSU West Giant Hills District, KFKJGP West Giant Hills District, Henyotrap Aceh National Movement HANM, Giantia Students Union bat kiwe kilalit ban jenrat yaki try ding bat penpra yaki yeng bala wantung bat snabian da kijat benriu karbi halum pentor kata ka arpusan trek jelio araja arpusan. Nakaliang ke FKJGP kalapa ika kerwo syak sarkar jela bagadai ban simkia halor kane ka kam. Habakran sikilat pathai kubor uba kit boklang nong prang Vice President ulaong bagajing mi kiseng bhalang nolor kipat ba kadai kum kadak ban peni baki karbi kim dei ban wan le trai ha kane ka jela. Nalor kata ulaong ru balada ka sarkar kam simkia halor kane ka man keseng kamban sie ban simpat dakiwe ki senjam nang ne syakman. Hadin ba kitkot bakum keseng layo jintip ba kidan gi beriu nak ajak beriu karbi kibla sedang ban buhai senong hangte ya po senong lapangap kibalawan ban ra ikitiar gitar daka jingtu ban wan thau di yeng song yeng sa ke jongki hangte ya po kawai ni jaka ban po senong lapangap kabi khot ka lom penthor te hadian ngilai ajintip kum kaseng aga jingya merjingbot lang baki wei baki kuhan keseng malang ki isu nilai penbet begini harus tekisnong nem step itu kat dungi nang ni napo West Giant Hills ki bidang rengkat ni le por mentah ti hadir nilai lek ti jaka bagi pat bak mangsung nilai ap ini nilai i sisa lagi jogi khmat pa kita gi cek bener karbi kila sedang ban buai snong kila sedang lu ban sna wa i yeng sem gi jogi dak bawang la ru wa i generator bakin ni thanglat bakin yo ban trei ban kata leni ban syong pura ketik syong mapengap. Tina kalian jongi kemaseng di mansia ban bat harengkat bagi pai bak nong syong nomor ba kide ki jaka ki baha opo usam jok syong lapengap. Kebakum kadar bar syong ki kamtip ye. Halor kata jing wan buai syong di bel karbi. Ti kadau kan ni lapun ki bitar ba pai bak hi menen ki laya tangi itu ki dien ye jing don jing em ki beriu karbi lawan ban bu aku tu jaka dari jing tumu ki ban snayeng syong kum ke jing khanglat baka jing ai warning ki bakim dei su ban tam yo mau puat nang ni khmat hapo ki jaka berang dei jo beri nyau trap jongi tina kalian jo kaseng hadin ngilai i ni senjam harengkat baki dor barsnong baki wei baki kin hon ki beji thai lamak ni nginong aila horket ordang bakum kini ki jingja ba ki beri no po ki wei baki jela kenwan ban buhai snong hakini ki rilung ki bigi ki jongi khlam ke jingtip jongi pat bak nong snong bak khlam ke jingtip jongi buar penyak senong ko kamtam po senong lapangap kabrik senong bahak ko borda asa ti kum kini ki jingja la jana ka por ndai ke iba kum kaseng FKJP ke yang skam hadu kan iklit mat ko mata kalong bungi pha e ka kerwa ko sai siki paradokhat ki jongi ki bodan po kini rilum jantia ba horket hodang kim dei ban aila ba kini ki nongwe nong ar ken wan le trai khlit hakan ka bri ke jongi ba ka juga por ni pha e ka kerwa si pai ba nong senong ki em ki khai apot bekem dei ben song rit mesin agak jong ka khno siap dei bikin mi khmat ban yang teli nam ta dawa jong cek beriu ban yada ya ka khno siap ade pateng ban sawan ti na ka por ni i ba haba kimi kum kini ki jingja jing kentur pot ni bubun sien ki bor sarkar jong ka asam adu ki bor pulit adu mener ni i dei khmat pa kelas tang man siap tiar gas ban penting pensmit ya kinong lam jong seng ndai yang skam be alo ronong rem ba nginom aila daleliru ba kini ki brin po karbi brin po jela asam bikin wan ban tamput ban kentur put chene jela ka jungi te ngidap dak jing sokhia bangi i ba kata sien ka jing song jingalang jing ki artu di bor sarkar planangnya ban penbet yu tau put usam ande ban selfie ta ka boundary issue ni hadu mata gi i ba kita ki armut ki chief minister jo jela asam ke jela meghalaya ki jusong ya ke jingalang na kapor ban mintin ya kata ka status quo bi ki ong tian nongwei bikin sange jing kentur put marklia de ke ni skosi na yang jong seng golong ba kat ba ka meghalaya jongi kidang burong ya kata ka status quo lani benom kentur put lani benom kentam put chu si ki benta jo asam ka ba skosi pat ba ki bor sarkar jo asam ki ken shuit pat di gwe gi jek ban kentur si ni kaput ki ba e ki jongi
Ti kum ta na kalian do sengi ina mai lat bat ngin ngai pe yor ni shmat bat ngin sa pha iu bat kani ka kruwa ko basai syah sorkar bala da sorkar hi kam simkya ya kani ka benta wat adu mener mi iba kaladan ka jing kala janlam syah ta jing Islam dai don bok barang la bangtem ba pai ba juni hadian ba kila i ba jing siap tergas wat kadon ka jing kan randian holor kanurem ba kikwa ba kanlong kum ka kubor sa sorkar baka di ban penbait no inu upu usama doa tikum ta na kalian do sengi pha e kruwa o basai baka sorkar ka di ban simkhian ni skmat batlara ka sorkar di kamla ban simkhian kamban si ban pelongi kum seng balang ba khamtam kum ke FKGP ban ban sim di giwei ba kilak tenti kamper la panlong da kanu no belenti walara dei hadu put bani samru na kalian do sengi long ibakloi ba ngilong ibakre khnam ngia da iki pateng ban sawat Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya